Kakasi Hills Autonomous District Council lagajing temu ban perking ya gajing yo alat ki brio ki bamdai ki trajela ban khayi pateng ne ban kamai latlan kala penilong ya gajing kanra ki kali kamai nrei kini gajing kanra kala pulam no namar la syam bagi babon hi ki kali ki dai ki balong trai daki khasi habai keren bikin patai kubor u executive member ka KHADC u bakmi ekatna trade u ba jigur merthong ulepente baka council kala penlong ya kejing kanra trading license gi kali kamai ki banyak di brio ki bamde ki khasi kaleng kanong ba shilong barakani kejing kanra ki pulet enforcement ki lakmi ki kot kisla kali bat kilalap penban baya kini ki kali kamai lalong try ki khasi kajing temu jong ka council ban penlong ya kejing kanra kalong ban lap ki brio ki bamde ki try jela ki bobo ki kali kamai namar kalong ko bakongsan ki beki de ban yo shwai ki trading license ndrai kem shim lapoi perkhat bagi bobon ki kali ki de ki balong try ki khasi mat gini ki brio ki bamde ki khasi ki longtang ki nongnya kali kamai uba jigur merthong ulong maka council kane beteng ban penlong biang ya kajing khandra ki kali kamai ki beran hakaleng ki jaka ki bahap bat ka council bakane trailang ru bakat tanat pulet khenang bakat ommi kano kano kajing e ki pat ba nonglet nongwan Hai bade bat ka jing pha ban checking ya ki kali ki bate hangne hapo sor nakaling jungi namar ba ngila yo ya ka jing ujor naka seng senjuk ki nongnya taksi sor bat kap sor tingila pha ya ki enforcement ban le checking ha ki katot katnetli ki dong ba per ndre hadin bangila pha ngiyo ya ki report naki upsar ba ka long ka ba yaki ban cek yaki kot kisla namar ba tangsula pan yaki kot kisla kemut kala witno ya kayet kayeng jong ki kali kila tnum ki halano kila ihi hapo media ru kila halaba ni kila sakut no kali traffic jam no kinata daw nakaleng jong ki kimla su ban ya sakmat ki hapelat no ya kitu kali ki balabat makiru ti kadai katahi ba ka report kat kumbang ayo na ki officer ya tu gajing talasi jong phi ki i kum no ki kat kali ki biang hak teng jong no em kat kum ka report ba ki ai ki officer ki bun ki nongnya don teng ki nya ki dekhar ndre ki kali pat de jong khasi ti nakaleng jong ki kimla le namar ba ki ong ba kade ka kali jong khasi ndre ki nongnya pat de ki dekhar hakikat kisla ka pau hakikot ki selapat ki pau da ki khasi ti kalong ka ba ban pensisa nakaleng jong iru Tekem bang yo i ba la bon ba gi non tribal ki banyak ni ka local taxi yang ni apa sorsulong dan nakaliang ka council kadon kano ka an ka ba di hab banda yo kat yo asla yo ni kin su kamai bet kat ba kimon em hakajing sha hakabede bat ki non tribal ki de ban yo e ka trading license suwa ban yo e ka permit te hakabede bat kata nakaleng jungi ka department ngi setho barabor sepo transport department ba kidei ban isu ya ka permit hadin ba kila yo ya ka trading license ndre ya kata nakaling jungi ban wat cingtip ya kita napo ka DTO kalong ka bae hajing sya kidei ban simkhya napo ka DTO